Niya kublay pi baro ki parlop ki ba page ba ki ba don bangkat bagi kini ko por nakabenta kini ko program jong ka Good News TV ka ba nila na kini ka janmit ka ba benta kalong ka panel discussion kalor ka topic ilat jingira bantay ya kalong ying long sem ka baso barang scam ba pila idon na kini ko por ban yu snow ban scam ya ki jingi kren ki jongi agani ko por ya ki benta ki ba pero ka be day bat kumno banon ra ya ki long ying long sem ki basuk namar bangi emma ki ni sngi ki bangi sham bat nilap bon sin ya ki jing ut ki jing nam ki ba bon ki balang bangi mat ya ki jing jaw ummat ha ki yeng ki sem bat ki ba bon ki ba kum kita le se ki ba la penlong yang ni kum ka uh, sinat diru bangin pet ya ka benta bat ban yarap lem ya ki katu kan ni ki long yeng se ki ban long ki jingkir ku leng ba kani ka jingi keren ka jongi ha kani ka janmit ya kani ko por klem da pen slam shu uh, Reng sung bahaya pi baru ki bala don bat ngi kini kapor bat nga don ro kini kapor ringkat bat nga ye ki laingut ki panelist ki balong ki ban ye shimbenta ha kani ka por ka bamenta na ka benta kini ka jingi kren halor jong kini ka topping e ningkong e nga kwa ban penitu nga don ya i kemen besan JS Kaji i teman besan ide nakabalang Presbyterian Jayau ni pilihan so mahai fi teman besan syakaniga program nangta ngidon ringkat rubat ngi ia ikong balasuk warjri ibadai na kabalang Presbyterian Malki ni penso mahai fikong but sadu ngidon ru ia i pastor jongi i Reverend JS GC Lendem sorry Pastor GC Lendem ibadai na ka Mairang district Mairang Presbytery ni penso maharu AP pastor syakanika program ke jongi hakini ko por inias sedang ngo yakini ka benta jong ka jingi keren ke jongi kabanding kong nga kuwa banbu yakini ka way ka jingkili na ka benta jong baro laingut ki bedo na ko por kam ki panelist aka jing sngo ka jongki lane ka jing yu ka jongki le si kila ban batay ngi ka ai kata ka long ying long sem ka besuk tin le singan sedang tuning kong na i teman besan ibunan hakini ko ka long yeng long sem ka ba sok ka dei hi ka long yeng ka long sem ka ba long yo jisu ku mo khli ki yeng but uni hi jisu ude udong tei ya kata ka yik rekat ba ki kimi ba but ka dei ru ka long yeng ka ba sandur ya ki jinglong jong ki khot jong long yeng ka dei ka jaka hikai ka ba hikai ka kitin ka jong play but ka dei ru ka jaka ka ba ai ka jing penslur ka ikai ka baha ka jaka ka ba sop span ya ka jingmong jong ki jing sngo jong ki khot jong ka ye le si hang ni hang tai ha ki haki school ki college ki kam ki jang mo ki kendu ki jing ye kendu ki ba penmong ki jing sngo ki jong ki ha ki wan si ye ka de ka te hayeng bi yo ka ta ka jing sop span mo te ki jingmong ki jong ki jing sngo ki jong ki de ka jaka bat san ya ka jimot ki jing perkhat ka met ka jing mesin bal kum ta ter maka to kulishi buntum san ti kong pat kumno pi yo i halor kata ke ikalong ying ka besuk to ban benrap halor kata ka bai twen besan ni loong mo ka dei ko mo jisu de khle jong ka long ye tingi i uthet snam jong ka long yeng hi ude ka dei ka ta ka jing ya terko keliang nani kata ka communication te lada kamdon kata ka mod uthet snam jong ka long yeng ulong bayap te kata ka de bandon ka ba kya kran ha ka bedeng ka ba keme ba ukpa ki don ka jing ya kata ka communication ka ba kya kran bat kum juru bat ki khon ki ti te haba phai ko manga menta kalong kemi te ko maka tien ke jo ble ong ka long kemi ka start ka brio ka start ka te ge yang mo te ban represent ni kalong kemi ting so tho ba kalong yang hi ke de ban don ni kata kalong kemi ka start mo kalong kemi ka ba tai shwan ning kong la ka jong ka jing em nang ta ka ba shap tin ye utrai nang ta ka ba et ya la ka jong ka kamram ka ba et ya la jong uku ya jong tengah ka ba et iki khon but de ka jing et hi bor hi ka de ka jing et ka bang nyat yang hi ban le ba bahatam nam ta ka long yang ka long sem ka jongi te ha ka jing smo jonga kum ka long kumi nga so ba kita ki long ka tu ni ki mat ba kong san kulishi bun kong nam tak ki jingpin sngo jongpi e pastor ke e ki jing yu e ki jongpi pat halor kanika jo ke jingkili kulishi bun mudata kata ka jing dalam ke jingkali ke jongpi
ban ko shuban ban ki bagi pandas na shuma jonga kila ong te lingkot na chuon otang kumni ba ka longyeng ka basuk hi ka dei ha ka ba ki duk ta ka longyeng ki don ya kani ka sense of responsibility la ni ka don ka jing smu thu ila ka jong ka jing ket kli halala ki jong ki benta ki rules ki jong ki ha ka yang ka sem but ba ar pa de ba kong san ka longyeng ka basuk ka di ka longyeng ka ba ka jing ma forgiveness is key ha ka banyo a peaceful household. Okay. Ta khule shi bun store ram tak jing pel i jong pi. Te mentangan phai byang shi ikong tat kum ke jing yu i ke jong pi kum no ngin snu thu e ka jing sok ne ka jing kemen ha ka bai dei but ke yin ka sem ke joni ha ka no ku kom le se ngin la ban snu thu e ka ta. To khule shi bun pastor moderator. Te ko mga laong hakmat kata ka communication kare ko wei tang bangi so tho ba hakalong yeng long sem kin don ru ngindum la light bakin don ki conflict lani kita ki jingile mo haka long yeng kalong sem ke jungi te menta ka ka ba ka long yeng lesi hak ka por ngin hap khamban hi kalong yeng kristan mo ka ba kalong yeng kristan kalon kamban pin kop kalong ba ngide bandon ya kata ka conflict resolution ken mo haka yeng ka sem la dangim don ya ka bakum kata ka mut kan don be ka jakri ka jakra ka bam don ka jing stu jungmut te hak ba yedai bat kata te dan kam hi ban pin kop ya ukpa bat ya ka kmi ta ka jing sung tho ban pej iki jing long jing man haka long yeng ka long sem te menta shubo habadan inu jing thut hi nga sem pi gidon atli ki reaction ka don ka overreaction but ka underreaction te teng la overreact han le se ka kmi ka overreact la ni idau ibaret la thnam la kang la hala la he ka kata ka jing mai tila don ka por pa lesi kum ukpa pa la don ka daw kren uburi syuat se siapa ti ka pendukut no kata ka uthiet snam jong jing ya kren ya khana ya penbej bat hangta ka penthut no ya kata ka jing song sup ka yang kasam tinga su tho ba na kata ka daw ha ka long yeng hi don kam ban deal bha ban pej bha namar nginam la ban na ka conflict te ban yele ban solve ya conflict but kum ki kun kristan hi ngin pe ya ka mo ka ta ka pattern ka baka tin uble ka hikai ban resolve mo ban lam ya ka dia sukken Ta khule shi bun kon. Te nga phai shi timen san pat abangi pej e gini ki long yeng long sem ke jongi ha kini ki sing momenta yat kum ke jing i jong pi ki kita ki core values la ne kita ki jinglong tin rai ke balong ke badon kam ba magin yo ya kata ka long yeng long sem ka besuk tat kum ka jing yu i ke jong pi amsan Risibon Reverend Moderator haka jing perhat ka jonga ngai ipa ka jing iet kede ga wei ka bani kong ayake namar penape kat kum naga ketin ka jong play ru haka city port no koren haka jing iet la don cibun ke yang tu la kan tu baro kata ka de ga wei te sakawai de kidon kini ki jing ya buram markliang hadina ta ki jing ya krisyan iwe ki jing ya ai masim kumbo og mane ka jingket khle ka de ka wei ka badon kambha te ka jinglong ka ni ka ba kting pri ko integrity mo ka jinglong hop ka jinglong khut ka jinglong sida ka jinglong bet kita ki long hi ba adon kambha ken banta ki values ki core values ki la ban ong ru ki ki principles sa jo ka por te ngala ban an hang ni ru kum kini ki jing ya kren mo kumba la kren matan kong bala mo kadon ka tu ka matan ba patai song ki conflicts ki ba mi mo kiran la ki jong ki reactions ki jong ki hre ngai iba ka ba ha ban solve kata ban long open kin communicate kin iwe kin ya kren kin halor ki ba ki conflicts ki ba mi mo oh kata ti kini hi ki kinwara hi ka jing ya long kawei kinwara ya ka jing sok kilong tak kin kat poi sa kata ka ti hi ke te khule shi bun san te haba phai shi pastor pan pastor yani ka wei ke jing klima ka bai so bat ke e ke bangila ekran menta ki arngut sin shekman hatu ka don em kata ka jing yu i ke jing pi ka don em ka jing dawa ka ba kraw ba kimi ki pa in the penchitom haka ba sneng ya ela ke jong ki kun bakin ya ka lenti ka bagi di ban but namar ka tin ka jong blade ko bangi tip ko ong mo bangi ki ladangi tingkai yu ding sempat ka long bangi penjot iki kun tile si haka jing yu i ka jong pi dang don kam ne em bangin dang beteng ban le ya kata aki yin kisem
Ia juga sempat mo. Oh, itu ke jengkel di gua setenat. Kepada ikut saya banyak keren. Pamen ni kisingi ki por ki jangi ki mentamo ki mi ki rukom hikai ki ba compare na ka e ka ba ka ba ka airo. Ti ndrei ka longkom ni. Ah, ka jingdawa ka song e haka ka jinga kendo. Oh, lan ka situation ka ba ka to ka yeng ka kendo pa ilala ki jongki kon ki kti ki jongki ani ki jing shem ki jongki. Ti gihaban skong thu shwaken. Hakata ka particular situation ani hata ka jing kendo ka jong ka to ka yeng bat kita ka jingja ni ka jingle jugi kon ki kti kadai ka bakum no. Bat kat kum kata ka situation le kat kum kata ka jing kendo ba ka jingja kikimi kikpa ken le accordingly ken kum ka jingja amde kum bela omne bakan exaggerate palat kata ka jingja lani bakin ong bakin le kalet ban ban kata bakin ignore kata ka jingja amde ngin haban address mo ka problem ka ba kita ki khon kila le de henry mentai ka ya ka dei but chuaban penchitom bane ya ki khon mo ka jing sneng ba ka jing penchitom ton atau ka jing penchitom ka de ka lenti ka jing sneng ne kum no de shwa bi ki mi ki kpa kin shim ya ka rai ban penchitom ki khon ngalor bi klas ngoto ya ka situation ya ka jing jab ayu bi le de ka situation ko dawa ayu ki ngihapan sutur ki mi kpa ka bor ki khat ka jongki menta kilong ki bakum no ki mi ki kpa kala ki mi ki kpa kilong ki ba dom riang kloy lani ki ba smart ban berngam berset ki khon man ka singi man ka mir ne ki ba sngap tam ki ba smart taman hala ban ma ya ki ne kilong ki mi ki kpa ki bakum no kenapa sku thu shwe di nomor ba lada kilong ki ba dom riang kamun kenapa sku thu ken ngan react kumno akan ni ka situation lada kilong ki ba shu sngap ru to response ka jonga pada kan long kumno akata ka situation bagi syam di lada ki khon ki le ai tidak kila yo kem ni kini atli ya kata ka situation but ya ka komplikat ka jongki te kinang ban shim ya ka step ka balai la ni mau jam balai pat jakta ka jing seneng pada ya ki khon ke hendak klem da perkat choi kita ki atli situation te ka ya ki Kumot lada kile kumta kamot bakin haban sung thu baka e ka baki kile kade be ban pan bahai ki khun hoi baki khun ki num shim da kumwei pa hoi mentala dan chuan bet ka fi ka jing penchitom dalam ka jing seneng ka babut ya ka pat kam tan jing mo na pat lada kata ka jing penchitom ru kalong palat bani ka ka ta ka jing le jing khun ka tar kam dan jing chu ki khun ki lo confused te makin nang shu ban token ya kata ka jing le jong ki baki kimi kila over ni kila ki klam pet ru ya hap long balance kan mo ban ong hap kata ka jing stop jing penchitom ka jing seneng bar ka baki khun kila ti hakabai di bagata ka ju i ka jingkili store nga kwa ban ban biang pi sa shisin kimi kikpa mo teng teng kim sung thu kum ba ong ma pi yala di shuwa kum no baki long la ni ki ya kanu galanti ke shibu menta ki khun ki yo e ki jing hikai la ni ki jing sneng ki ba yade bat ka jing im ka ba de ha ka jing ya lenti jong ki na ki le se na ka ying mani la ni ki we ki jaka hikai ki ba ki le kan ha ba ki wan chi ying pat ki yo i ba ki kimi kikpa jong ki kim long kum ta kum ba ki yo jing hikai na shawai pat de ka don de em ka ya jing kta ya ki khun ha ba kum ta ha ba ki yo i kum ta ha ying sam to ka jing kali kalau interesting ba bat ka desi ka dawa kan dia ini kam keren mo kila be ki khun banyo ya ka jing hikai ka bapha lada hayeng hasan kim yo ka takun saru ngan ong ka tan marvel yu ngi chim nuksai ka school kan denam ngi pha school ki khun ki don hang to prosesi ki no hikai ki jongki ndai ki lessons ki jongki ki ya ki chapters ki jongki ki barok kan na school ki learn kila bagi dawan chayeng pa o bengi lanang kani kila la ki lessons na school ki yo bet ya ka jing hikai ka bapha la na yeng mani ne na ki we ru la da kim yo i ka nuksa hayeng ru kum kila ban yo number belai number ki khon ki kti ki jongi ki long ki don la ka jong ka identity ki jongki la ka jong ka jing itu jongki but ki don la ka jong ka uniqueness ka jongki ka ni ka balaban ong ka jing long kerpang ka jongki ti ki kena barok ki don ni kata ti nomor kata ki la bet pan yo ki jing hikai ki babha but ya ki jing sneng ki jing crown ki way bakin build ya la ka jong ka jing im ka jongki kundai ni ka way padekin lada kin yo banu jor pade dala ki jongki ki me ki pa ki jongki ki kimi ki pa jongki ki long ka nuksa ka babha kemun kita ki jing hikai ki baki yo ni ki way nei ki nang kloy kadang scam ka scam betul bat kloy ya kita henry lada ja pade baki yo ka jing hikai ka babha henry ki da ki jor ki kimi ki pa ki yo ka ya ka nuksa ka babha na ki kimi ki pa pre kinyo hi kita ki hikai ke bantai ya kita balong ka kamsuki no padaki makin kam ai men sim kalau baka take time okay nomor ba kin haban kudan ka conflict
understanding no ka jongki yakatai ba dikini mungkin haban balance out pada kat bikinan he inang san kamu ka support pada he chicken Kecimpur, hai. Betul. nda kiyo ti kiyo bet kila ru ban long ki kena kiba bebet bapiang la de kim don kan nuksa bapiang hayeng ru tong balong support no kum ta Hai. Kemudian ki don kam ban develop daladi hi Oh, ya but- kita ki values. kalong ru ka time kan store Hai. manu ba spend time bat ki Hai. ba kumno ki spend time bat ki Tadi. lada ka time bat ki ngi ai lada de baki we kumangi pana baru ngi laban ai ki le se de kende ki kon ki jongi de ki prasa ki jongi ni tai kino ba ki spend time ba ki kena ne ya kata ngi sabel ya ki Kan bezi ko. Dan sing tana de kata ke jing jubab jing pastor te habai de ba kata ke ju le singin pai pa chi ikong bala. Ha ke jing i jong pi kong ki e le se kita ke jing mlin le ne ki rukom im ki ba man ke sngi ki bala le se ban sandur mo ye ki long ying long sem ki jongi he ki ne ki sngi. Ngala bun bu akawe ke kentien ke lifestyle le ne ke jing im ke ba man ke sngi ke ba kumno le se ke ba sandur ba ban wan ra e kata ka long ying long sem ke ba ye kbi lenti baro ke ke ba sok mo. Tu ku beli pun pastor dan jengkeli. Te kumbaki ju ong akten pareng mo don't just tell them but show them mo ka bai dei ba ki kmi ki pa. Te ka ban kong hi ka hi ka kamram ju ki kmi ki pa ban pen i om tang ban chu batai la ne ban chu tha la ne ban chu ong ye ki khon le ka ne le ka tai. Ne de maki shan kong ban pen i ye ka e ga ba ki le. Te kumbaki si ong mo la da ki khlung ki yo i ye ka ba ki kmi ki pa ki le ki kwa bai ban pun bot. Te ha ka baya day bat ka lifestyle hi ki khlung na do dang ret ki sit ong ba ki khlung ki don ni kata ka jengmut ka balong ka ba kem kloi bha ka balong amendable te nang ret ki long kum ka do bilat ka badang jihi kum to phi shan ni ka ai tamut ka dambet ka sa dak sa hang to te ki khina ret na do ki ka age mo ha bangi divide ha ka Sunday school ung la divide na do ki class ta cradle rule nursery kum ta ter ki don lala ki jong ki characteristics hala ki jong ki age group ki jong ki te kum ki kmi ki pa hakanu guru kom ki deal bat kini ki khon jong ki hala ki jong ki age group te hayang asem kin don ki ba la khamsan kin don ki ba khamret te ho ngam ong baro ki kmi ki pa kin long ki bandon ni kata ka jing start la ni ka jing tip la ni ka jing shampang ban le kum ta ne so tanat badon kum kani ka panel discussion ba ki kmi ki pa kin yo sngo but kum ta ki kmi ki pa ki don kam ban tip ken banan uble wa he ka sam Mantip hamba ki badang red ke ai bagi don kam ki bla kham khna ke ai ki don kam ki bla kham san ki ai bagi don kam te kum ta ko mangal ong ipi don't just tell them but show them what chu ong ndai pen i te ha ka bay dai ba jing im julong kristan ha ka ban pen rong ya kata ka principle jong ka christian value mo ki ing sam jongi pim la chu ong ki khon khile ji seng khile bible class pi ha pen i ki ne la de ba phiru phi puli ka tin ka jong play pi im kat kum ka jing dawa ka tin ka jong play kumbai itwen basan menne ila mention ka integrity ka integrity ka de ko integrity ka mut ka ba phille e ka badai habadon bayo i lani habom don bayo i te ka mut ki khna tengte habom don bayo i ki le be kat bomon habadon bayo i ki pretend not da ko we te nakata ka daw don kam ban hikai ki khna ka lifestyle ya kata e ka banin kong baka kindon ka integrity baka kindon ka kata ka jing im ka ba hok dalanti ka ba hok ba kumba ong ka tin uble hikai khna na do burang ret mo dalanti bu de banya on daw la san unom kanria te kata ka dai ka ba ka jingkit clear par ken jugi mi pala da ki mi pa hi kim don ka jingkit clear kita ki khon na e ken yo opri ka jing hikai te lead by example kata ban chu ong leng kot la sing la ban ong ki mi pa hi lead by example ane pen i da ka nuksa ka jing im ka jo Bo ong ka tin mo ka kam ka kren kham jam ban ka tin mo. Hai. Te to khub le shibun kong. Te timan misan ba phai shi pi mo. Ni yu i ma pi kumun hong sharai le se pi sung thu e gani. Ba ki don ha ki ni ki singi ki ba menta kum ki kristan ro la ne ha ki yin ki sem. Kim da pen mlin shu yela di ban don kata ka jingi kendu lang chi yin chi sem la ne ban don ka jingi duwai lang tapi. Kala nga singo ba nga shem ba kala kamduna ba kata ba teng teng la dang ye kran chapang ka jing duwai kala shulong betang kum ka jing pendep rukom. Kala poi hadu por ba wat haka ba shua bangin bam ru ngim da king kentang shu ba kadon kam yangi bangin bu ha jing duwai ngila shu ya kerki bai ban pendep iki kam ki ti jongi ta ka jing i jong pi kumuk paro ka ju ka por ya ika lat le si ka ba la ban wan ra biang ye kata ka jing singo kum ki kristan ba kadon kam ka jing duwai la ka de shua ban thia nin da habala ki thia but ka jing duwai lang shi ying shi sem haba nge don lang hapo haying
to publish pun pastor kata ka jikli ti akabide bakani ka benta sisa kadai bo fi oma fi ba ka jing duai ki ba boni la long ka ritual mo but la long kum ka kamram ka badai ban pendap duty for duty 6 te ka I song sting ma but kani ka jing duai si step mate kum tu ai kidon ki yeng ki ba ka jing duai kum tu ka jing duai si sem ki duai tang si sien lalu bagi kun ki jong ki ada exam sa di nak ta ki dei polis abar hadir tam kun ki dai si por bagi pas si jing duai ai ngo lai nak ta don yesus mo ti kidon pede ki yeng ki ba mengaruh miswa ngale am tamu te kidon ki yeng pede ki ba tangkum ka kamram bersudai ban pendap mo te dadon menu bapen kemau ngi matam ju advice wa yeng sem si samo ta to no si ben ngi advice kumta kilong mo akajing I jonga ngong kababahatam kadai ka kajing hikai dan ni kajing pen kemau syapang kajing duai kai kajing duai te kador ka jongka kabor ka jongka kiba julai jeseng kiba ju minot jeseng kitip kita ki hari kidon pada kibam julet jeseng man kapor kidum yo kita jing hikai te bat hakani ka jing hikai ispang ka jing duai ngakwa ba kin yo ka jing hikai ka ba khamlong jing liu khandiat ken ba kinum le shau blai haki jing duai ki jong ki rengkat bat ka ki jing don kam mu shopping list ka ba ki ok mu ter no kata ka mu ban chulet ban chupan tak ni ka jing pan na u kan andrei kindet ban ya slok bat ka bible ka kan sibon mo kumu Moses Exodus life life tu dot ki kon tu biya thu ba Moses biya keren ba blai mo kum ba perlok ukuran yo perlok mo te kata ka de ka ba ngai ba kalong ka badan kam ka ni ka jing duai ba sakawai de ka pengkemau ngas pang ka jing duai dan mana mesti makan mau ka ni ka kai kini ki kentien jo ka ni ka jing duai ki HB lai spa nya phukundai hajaka kentang bodon ngapuli kai ka tu ka him te ngai I hang tu ko nong thoi ka tu ka him ngai I ya ka experience ka jong ka ha ka jing duai ke kasim hadu ka tu kalau te ngitip himata tu ki lyrics jong ka tu ka jing duai mo kat hadu ka sentence ka bakut jo ka jing duai ka long baban haba mi nak ta ka jaka ketang ban kit ya ka dor uji sumo ken mau ken diang ha kata ka rukam mo hadu kata tolong hoi kijing si kais magi jing doai ki bon hagi balang ba ki be mo ki kot stan taru ki bobon re Sunday school hi kai ten re long akwa te long bakan di kijing hi kai kan long kham jiliu no khndiat te tela da kini ki pa ki songtho ya kata ka kai ka jing doai ka dor ka jong ka value ka jong ka nga thrai Kenya shimkhiai ka ta kai kamat ka jing I jong pi ka badon kam kulong kata ka relationship ka jing ye ban bel ye kata baru play mo badu play shwan kam de ban long ngasih perkhat teng bagi brio ki perkhat bagi jing duai ka de ban long emergency ka badon kam abai kendu jing e play ngi ong da light nang ta kamun play ya la ka jong henry ka jing duai ka de ban long bai kumbang ngiring men sim mo kumbang ngiring men sim pangi ya yeng ngi im ka de ban long lenter king hoi boleh sibun tu san kalong at hoi to udan uni ai fingala da thok nang ni Dr. Alexis Carrel uang kumni uang haba phi duai phi connect ila di bat uta uba control the universe te tuat ijing duai ibaret ru ila ban long kum ta la da kami na du ka jingai te bat ka jing keren ke jong mat makan di ngakan mau uang gini ki kenting ki basok tanat bah uang to ai bi jing duai ki jongi kendon kini ki ubu dengan sincerity of words kata kamut ngidamut shisha kan ya ke ga bungi duai hadin tahu orang sekali ga way de purity of thoughts si surging much bet mo kum tu but kede bandon ru kede ke intensity jong ka jing sngo intensity of feelings in ka bamut napo hi kan ka ba tu ka jing kya mo apa pipan pi duai ni pi yasai ni kum mo tengok perkhat mengangong lada ki kemi ki pagi jongi ki yo ki bakum kita ki jing dua ki jing hikai ngamo bonong atrai kin sim khia pi ya ni ka kam ke
To completion tu memesan habai ide begitu ke benta dengan paim dapat ci pastor habang nila ekran mentan sepang ke jing duai mo teng gi ngi kendu pa di kilong yeng long sem ki ba juye tu yengi na kapor ba ki dona preng ke jing duk ke jing kurdu lane ke jing jinjar ke jing em ki syam penban ba kata kalong ka dau ba ke jing suk kam don ki ki sem gi jong ki te te le si jing yu i jong pi hatu kani ka yo ka kot ka demo ka dau ka jing suk ru kam la ban wan haki long ying long sem kristan lani haki we ki long ying long sem ru Ito, jinjar ban jubam. So, then ito, ngatry kumbala umne tiki jing kali ki ba madru ka shong be he ki de khot jong kita ki ye hilong ki ba kumlo namar la ban obstor ba num dei e tang ka jing ko du ka ba wan ra ye ka jing bang su hayen teng ka jing pa ho ka wan ra te ka jing bang su hayen sam ilai ibun hilong yen ki ba kumta ki ba bet ba biang da pet na shabar hande shapop de la don ka jing senjar ba ka jing pa jing pra te ban ong ba tang ka jing duk ba ka jing ko du ka wan ra ye ka lani ke jing jenjar kawan ra ya ke jing pamsuk kam de mangilama personally mo kompostor ya kendo ya ki long yang long sem ki ba ki kimi ki pa ki dan ha ke jing shitom jo ka me ka pha la ban ong mo ki la dan ki jing shitom ki ba jur ba ndai ki long yang long sem ba pi darum pastor ki ba pediang pi song thu ba ka dan ke jing suk ha ta ka ye jing suk karu kom pediang jo ki khon ki jong pi ya ki abang i shong ha to ke jing thia hajan ba ki hajan ke jing thia pang jing ki kimeru ki to ki khon ki dan ha hajan jongi ki surfing ngi keren ngi khana bat ki ngi di shalang bat ki ngi dua ya ki tadon kata ka jing suk nah hado ka peningo yang ar kumnu ki ni ki yen ki bakat ka ni ka jing stom ka wan ngat ru kat ka ni ka jing duk ka don ru dei ki don ni ka jing suk ka ba mangawat ha yeng jong ngat teng ngomyo kata ka jing suk te kam da dei ya kata ka shong ben lagi khot jo ki yen ki long kumno la ki don nam ha pedeng jong ki ya kata ka jing suk tu jing mun ba ki la ban ya pe chakmat pedeng ka jing du jing kerdu jing hiran pada pernah kijing pang kijing stom ro ilong kumno kidon em kata kumela on kon dum ne maka communication but ke clarity at relationship ko jongki bakila ban carry through bakin ra be jela dia but bakin hikai ru ya kata kaju haki kon kikti kumno biki kimi ki pa ki ra ya ladi haki situation ki baper kini ki khon ki kemte ki kem kinang kini ki khon ro kumno ban suk ban sang ke yin e imat laban ong bet ba ka long yeng long sam ko basung bar kabala ban penmi ki khon ki ba don ya ka jing shampang jo ka jing sukru ki de kini ki long yen long sem ki ba don ya ka jing hon contentment hapning ki no ki no ki jing jaru la dang ni la ban hikai ka contentment ka jing hon ya haki khon ki jongi but ka jing sngongo ka thanksgiving haki khon ki jongi ka mut la de ki sham melody haki no ki situation la de kin ma de ka jing kerdo la ne kin ma de ka jing shitom ro kin don be ya kata ka don be kata ka jing suk nga sham kom ta sto to wat ba ka ni ka jing duk ka jing kurdu la ni ka jing jinjar kam di ban long ka dau anum de ban kam di ban long ka dau ba ngin ong bang im don ni ka jing suk ka jing suk habang kam tam kum ong tum san habang ila don ka jing ide baru blay kam tam ni so tu ba te ba ulong ya salon sa ulong ya baro de e ba ngi yo ngi perkhat ba tang kita ki ba bit ba biang ka de un pe ye ki mo mor ne tun right mo chbe ke Tito, habai di berkata sakawi peka bentang apo yang apai pat che ikong balasung. Haka jingyu i ke jong pi ki ai kilat ke ba ki kimi ki pa ki la ban sanchar khamta mi ki khun hakini ki sngi ke jong ba menta ba nginum long than kita ki kimi ki pa lene ki long yeng ki ba aimon ni ki khun kat ka ba ki kwa ba ki kin yo alun hato pi yo i ne em ba ka don kam ban don ngiat ke jing perking haka bai di berkata ka benta kenang ba le se ling ba itai jing persang na kaliang jong ki kimi ki pa kan la ban pen bet ye ka yeng ka sem ke jong ki bakan don ke jing suk kam tam haba ni pe ye ki sngi mo kala kan rei plat kan ke jing ye be rong pong ong no te ke jing i jong pi kong habi di kata Kublish bun pastor kita ka jingkli ka jong pi tele sing la ban ai hang ni ka don khandet ini ba la tho ni phang kini ki ka ba ki ong kita ka parenting styles mo te hoi ka ni kam dei ka ba mo mangi shi ba ta start dei ka ba ki liu shampang hi ki wat mo ka ta ka in ti ki don southly kini ba ki ong kita ki parenting styles ka baning kong ki ong kita ka permissive style mo ka ai ka ni ki kimi ki pa hang ni ki pinyo ya ka jing kershan ka ba khambon ka ba ong kitin pareng ka ta ka high support
yaki kon but ka jingte la kampat ka baduna ka low control yaki kon ki ai high support but low control kini ki jat kimi pa ki don ka jingla ban ai ya ka jing kershan hendrai kimte la kampat ya ka jinglong lani ya kom im lani ka behavior jung ki khna hi kata ki la ngila ban ong ki kimi ki pa ki ba ai mon ki support lu na no shadong badon kam ki kon ai bet hendai ban te la kampat ya ka lifestyle jung ki kon kimle kebe ar bat kita ki kimi ki pa ki belong neglectful style kini ki jat kimi ki pa ki duna ban te la kam low control but ka jing kershan lani ka support ru ka baduna low support kini ki jat kimi pa kim shim khia ya ka jing ket kli jungki na ka bentala ki jungki kon ya kini ki ong kata ka neglectful style kabalai ki ong kata ka authoritarian style kini ki jat kimi pa ki kam pentre kam ni ka jing te la kam ki high control ban te la kam ki kon se ban sneng ban kraw ban khangi ki bobon ki mo pot ki bobon hendrai hab ki ai pa tang khandiat ka jing kershan kim support pat ik jing non kam ju ki kon ki non kam ban ik emotional support mental support mo kata ka support aka de ki jing don kam ki bapet physical support ti kita kilong ki pentri kam ban tang ban te la kam ban high control te kanika ka basaw pat kalong kiti ki authoritative style ka igivne kini ki ki papat ki ai marangkat ka control ru marangkat ka support ru marangkat ti kini kin ki jai kimi pa ki bala ban yo ban penthe pensan ban sandur ye ki khon ki badon ka balance kan ki badon ka jingti ta kamut ki khon ki ba tip ya ka jingkit clear bat ki ba tip ela ka jong ka hok ru ki tip ngi kum ki kimi kum ki khon gi don ya ka ni ka hok bat ki kimi ki par ki nong phi kum ki khon phi don ka ta ka hok ni phi don ru ya ka ni ka jingkit clear ti ka de ban don lang ka bayaran kat kan ti na kini southly bangala ka dong hang ni ti ngi kwa ban kentu ba ki long kemi long pa kam ta me ki lempe yang kristan can practice ya kani ka baki ong ka authoritative style tangmut ka bay kaju ka jing kershan yaki khon ban kata ka jing te la kam la ne ka jing sneng jing kraw jing control yaki khon kita pastor khandiat Kemle shibun kang kita kijing pensyai ke jong pi kilong ki besyai sisa. Ban ngang iskem ki ba pej bagi ba sngap yangi kani ko por no kin bu jing mut ha ka be de ba ketu ka ba I kong ila batai menta. Ban ngasngo ba kalong ka badon kam ru yangi kum ki kimi ki pa ba ngin pen sngu tu ki kun ba ka jing bom yo lut ki e ka ba ki kwa ru kalong ki jing mentoy yaki mo teng ha bala yo lut ngim so tu su ya ka dor jong kanu ka bangi ngi pendan kam mo te kadi ka ba ikong ila ong mentan chikmat ka bangi ha bandon ya ka balance ha baru art li ki benta e ngin pai byang she itiman besan menta ha ka be de bat ka jing pen klain jong ki kimi ki pa bakin long ka nuksa ka ba bha mo kum ki kimi ki pa kristan kila ban wan ra byang ya kata ka rukom baki kinong shakri blay ki ba klain ha ki yi ki sem ki jong ki baki khun amde tang baki ki support ki hendre kita persang ru ban long lem kum balong ki kimi ki pa ha ka bay de bat ka jingla jong ki ru ban shakri yo play ha ki yi ki sem ta ulus bon pastor ta jingli te kaniru ka jubab kan jesrem hi ka tu ba minne bah ka banikong ki kimi ki pa ki dei ban sung tho ba phi ka ni ka long ying long sem ken kum bala batai minne mo tu ka jikli ka ba ngi baro khoi yo ban ta lang ka long ying long sem ka balong kum no teng teng ha ki jing ya bon kam ko mi la eklet no ki te ki ai baro khoi ken te ki tu ki jing batai bala batai minne ngam repeat yo kin sung tho bhai ka long ying long sem ka bau blei u kwa yingi begin don ka de ka kum kata mo ka ba kum tang khandiat no chu repeat bau blei u dong u khle jisu Kristus long khle bat nong tei tengkat bat ki ba kum tater dengan nom repeat chu ka tu kata ka de ka bani kong kin sung tho bhai ka long ying long sem mo hadin ka bar pa de nga tho hang ni ngong ba kin tip bat kin mau kin tip bat kin mau ka dong ka jing don kam ka leng nak yang jongki bakin datem bat kin mau ya ka jingkit khli ka jongki la ya kren na du mane spang ka jingkit khli ne ka jingkit khli ban hikai ka jingkit khli ban penbet ka jingkit khli ban hoi pendap penbiang ka jing ka sembat ban ka bakong san e kolong bakin e no pateng ya kataka nuksa ka jongki nga ngai scam ba da ki sung thu bha ya ka long yeng long sem ka de ban long kum no sung thu bha ka jingkit khli ka tai ka kan pelong ki te bakin im ka jing im ka balong ka nuksa dei bat kawai ka ba khaddo pre kolong ba bakin tip bat kin kan mau
ba ka nuksa ka baha ka don ka bor ka khara ha du kata tek tek klik iklat ikani ka nuksa ka baha ka don ka bor ka influence ka kharap kata adu kata ki wei pat tai wi story ngan shwe thu store ka ha ka wi ka sien ba nga wat kot kum tu nga smart ban pule kot tenga yo e ko ka kot yu thu khana spang ka wi ka jingja po ka jingja ko ja sha po Cornwall ka ka snong ka bon sa te po bilat ha tu ki than England ka tu ka United Kingdom ki tu ki island sang tu Cornwall but we tourist village kan ki jaka abo village we kan do iki brio hang ta ki badon akor hadu kata ki sei ong ka fishing village ki bri ko sotnat khwa si lista te haba kilet kini ki dong khwa sa ta ki lap kita ki brio hang ta ki di badon akor hadu kata ki penra iki tiar kitar ki jong ki na tu ka station ka ki hiar penyo ki jaka ban sa bar kum ta ter te kata ka diga jinglong jong ki kite ka ktin ka thli ka ba ka badon akor ka badon buram te weni kita ki tourist bla sole ngo than ni kata te ble kili ka ni weu rang ba ba te songkai bu kai ba plong ye kini ki briu ju ki snong ba kin don ki ka akor ka ba du kan ni uya thu ya ka ba ki jing thu khana ko stra ba wo ngaru ngati pateng slem ba me swau don weu briu bon poi ka ki jaka ba deu tau bi kai ngi ka tin ble ba hikai ngi ki hikai ki kodon ka bible ki ba tei ya ka jinglong mesim ka jinglong te briu te ble akor buram te wong we tau briu ong tau de John Wesley te ngi te bro spang John Wesley te ka jing im ko jo John Wesley kla de ka nuksa ka impact ka khrau ba ka influence ya ka nong ka ta snong ka ta jaka but ban long kum ta kla de ka tradition ka ba ki maintain hak ta snong but kata ki bri ba min chwa ki bai kendo yu John Wesley ki bala don kata ka jingkala ka kum kata kila ino e legacy mo ya ka ino pateng da ka nuksa ka ba ba ye ki long din ki bawan tu kubli shibun tu mamsan nam ta gitu ki jing batai ki jong pi ki bashai bat ngangi skam ba bin long ru ka nuksa yangi yakin kisingi mo wal happening ki jing bun kam bat kani ka pertai ka bangi em ka don kam yangi bangin mengin nei beteng ban le ka ba namar sin bangi le ka ba nong kam don ka jing sa anut te mo kam don ka jing sa anut po man sim jangi bangi klem le kum ta la ne klem le kum te hengi hun ka man sim ba kum kalong man ta tu ka jing tu khana jong pi kan nam kan ne kan sa mo te kubli shibun tu mamsan ki tu te an pai pa she I pastor lindem store haki longjing long sem ki jongi ki ba menta mo kum ki kimi ki pa ki ei le se ki lat ki ha ka ba ki kimi ki pa kin kimi ba ya la ki jongi kun la ni kin pet ngor ha ka ba yede bat ki jingjit ki jongi ya la ki jongi parlok namar ngeshem ba gani le se kalong ka we ni ki daw ba ka ba teng ka wan ra ye ke jing sngo si ki ba bun ki longjing long sem te ka don em ka role la ni ka benta ka ba ki kimi ki pa ki la ban pet ngor ya la ki jongi kun sto Kadai bah ka role de kadai je kimi pa kin bakin pet bhai ki khun sti yo ki ka company baki ki ya ki kana ka namar ka bible hi ka ong mo ha ka piti bani kon korin ka san lai pulai ba what sha ban chukor ya pi jing slok ka basneu ka pin put plak ke akor ka ba te ke ka ki kimi ki pa ki de bandon ya ka jingkit khle baki khun ki ti ki jong ki ke ya ke yang bat no bagi kena ki bakum no namar na du dang rit hi haka jingi jit perlok saya sika jingjit gi life partners ka jo la dalam mistake la do dangret ya kawai bala her pesel mistake ya kawai e berkani kalau ka jing gi long yeng jongi nga sham gi bakaduna ya ka jing hikai iman nomor misa sedang ban hikai jingi yam store dala poi ke umar rendang tidak long sulit teng mo nilai o ki kun jonga kila ada ngop lani kila ada jit gi life partners ki bam long suitable ya ki nomor bangi klam pet lupa ki sai so dore ni kemut ba na du dang rit hi ki kimi ki pa ka de duty ka responsibility ka jigit klik joki ba kin kmi ya laki kon dia ya ke yang bat ki bakum no bat ni day ban hikai ki ru ya ki bakum no ndai bangi ong ba ngi jit happening jongno ya ki bangi ong bangi num jit ya ki tu ki brio ngi num jit ni ndai ngi jit ban pen bahagi khona jong ngi jit ban pen bahagi khona jong ka ki value ki Christian value mo ki bangi ni de ban hikai haki kon ki kiti ki jongi
ba arpan kumang ong mene namar ka jingjet ya ki perlong la dengi la bakla ban pet ban kmi ban hikai ki kun kini ki jo ki kun ki sa bakla ban jet ki life partners tu kini ki snot lang te kamun la dengi la shim ka jingi klet na do dang ret te ki senang ban jet adu dah he te kumno ban le kata ngan bu tang kat tu kat ni kabaning kong kalong ba ki kimi ki pa ki de ban pe ka jingi de ka bajan ba ki kun na do dang ret kidi ban te ka jingi de ka bajan ba ki kun ki ti kamun ngila ban ma ye ki ngila ban seneng ye ki hot ngila ban sempat ru dalam sempat mlong ngila ban sempat ru Ndai haga jo ka por kumbangi mai ngi seneng ngi sempat ngi de ban map ru ye ki ngi de ban pen i ru ye ki ngi de ban hikai ru ye ki ngi de ban keren shai ru ye ki da ka bangi le kumta kamun bat ban ong bun sin ru ngan bani kan imu sar bangi de ban ong bun sin ru bangi iet ye ki Hoi. maka ni ko jing ong I love you ki kun le ban ong i ye ki ngi ba ka du ha ki yang kasi jongi Hoi. te ngi te ban ong bun sin bangi i ki kun ki jongi men step ha bangi la men mit ha bangi la ngi de ban ong te bun sin ba ki kun bale yu ka long ma pani ka wan ra ya ka sense of security ki kun adu dang ren baki tip baki kimi ki paki ong baki i ye ki wala de ki mai ru ki la sempat ru de ki pen i pada ki plus pada ki ong baki i ke mun ta ka sense of security ka klan ki kon nang ta ki long ki so scam te baki yo ya ka jing i ka babha ki yo ya ka jing i ka badon burom ki yo ya ka jing i ka badai ning kong na ki kimi ki pa te la de ki kimi ki pa ki nang ban ai ya ka ban te ka jing i de ka bajan baki kon ta kan yarap ya ki ban baki ru kin jit the right friends ba kin jit ki perlu ki ba ibet ibiang di ka ba arpan ru kalong pen ni bangi di ban pendu ya ki kon bakin sno tenat pan song haye mo bakin num kwa teman chu Mi ni sheme ni sheba le chetu le sini lada ngi kum ki kimi ki pa ki start ki nang ban penju pen it penjan ni ki kon kamu ki kon ki sno tenat te ban wan hayeng da ki le school ro ki kwa ban wan klo shiye da ki le class and da ki la her sno tenat ban wan klo shiye la da ki le tai ba ki perlo ki jok ki ro kinum sno tenat ban song miet pergi perlok ban sang miet ki perlok nomor ki ong wa balik no sian ba snow tenat ya ka company jong email ipa snow tenat ban ya pendut por ban email ipa ma ki ju ya ka por jong ki ju song kai bat ki penjo ki keren ki khana ki bam jalang ki duai lang kata te kalong kaden ka jing penjo ki kun ban song hayeng tila dengi lale na du dang ret kumta ila dengi lale na du dang ret kumta ngi pelut ya ka por jong ban song kai ban ya keren ban ya khana bagi kun mun ki kun kinang ban ya communicate mo ke hadu bangi ong yaki walet bat kituru kinang ban ko ngu kinang ban shania namar baki kun baki kimi kipa kila de lupa ki perlu yang tam but kila de ki kimi kipa ken sa ka ba jin i ka ba bhatam ka ba don akotam ka ba itnat tam kila yo shwan ki kimi kipa de na bangi ong wanum let begitu ki ko ngu ki kon de hadu hadin habu du namar kila yo i lupa ya kata ka jin i ka ba itnat ya kata ka jing i ke badon ukor ya ka jing i ke badon buram baki kimi ki pa kila pen i yaki dah baki jet ki life partners ru kinang ban jet ki jo ki quality baki la yo lupa ni kimi ki pa de kinum bakla syu kan de mun nadu dang jet ni hapan sedang ni kani om da kila he ki khon ki kani so tenat juga daga juba ki jong ki store te haga ba sadu umang apoi she ikong para ba pen sno biang ba ka jingkli ka bangala kli ya ip store hakini kisngi ki bangi imta kamta magini ka juk bangi imta mo nga shem bat ngala bunsin baki kimi ki pa ha baki khun ki le dakai le ne ki la angop hakino ki jingmlin ki basniu ne ki jingkirni ha ke jaga ka baki kin address ye kata le kin kren ye kata ya ki khun chuan kong ye le ban buri kidon ki khep ke baki lada ki briu ki la tip ru ki le kat bala banda ye ki khun hoi nga sngu thu ba ka don ka jing sngu rem na ka banta jongki ba ki kun jongki kile kumta te kat kum jing i jong phi pat kong hato phi sngu ba kala de nem ka por ba ki kimi ki pa kin shim mi kanikala kat badang biang ka por ba ki kun ba phi lai i ba ki la sedang ben ngop la ni ki la sedang ben ya light na ka lenti ka ba ki hikai bakin shim ya kan ka jingkit kli ban hikai la ni ban yala mi ki kun bakin light na kata ka shirp king Kumplishibun pastor ta ka jingkali oi ka jingkali hi ka ba ngila sungthu hi ba kata ka jingkit kli jongi kum ki kimi ki pa ki khon ngim la ban len ba kani ka jingat jongki khon kristan ki khon jong ka balang ki hapo kani ka jing ka shrip jong ka jing di ba pen buai
kidaw kila man long kibubun ti hoat kidaw haka ngiem lang kasalang ka ba kini ki mo kita ki chemical nani kita ki substance ki long easily available but ki kun ki jongi ki don kam hoat kami pastor mentan ong gin penju ki kun hayeng ne om ki por barok kin chong hayeng wat menta ki let school ki let college ki ek kendu ki parlong ti kawai ka baki kun kim kwa ban bakin kim kwa man long marwai ki kwa ban the sense of belonging but a certain group Acceptance. te kadang ka baki ong kata ka peer pressure te kumta ki kun nayeng la hikai te la sneng la kra na poi pachatu bas ngo sha e marwai ki ngop no bat ki tu ki parlok ki ba mo kum bai pastor la ong mentan mo ka ban jit ki parlok kum bak tenjuk ble ko ong te hendak ingat lagi bakum kita tidak si yanu pin keno e bakum kita hendak kawai pat ka long baki kmi ki pa ki hap hi ban pun kop ilde da ka jing tip shapang ki ki dak ki shin pi hap an tip ki signs and symptoms ki kun ki la wan puri ki la ban wan chi yeng man tip singi ha hendak pi hap hi ban tip ki signs and symptoms la ka dai ka jing di ya ka kiat do ya ka kiat la ban ong bakasma pin tip la da bu ai kiat wilaya ching siang pin tip bo ai kiat Hendai ka bakam sniu mentang long ba kendre ha kan ka ri ka jongi ha kan ka nong ba ka jongi lu ka de ka jing di ya drugs bola kendre sha ba palat Hendai ka jing di ya drugs pinum la ban tip ki kita ki kena bagi di drugs dai tat hadu bala la dir ke por din la dir ke por kala jubat namar ba kum bagi ong mo ka from the medical field ki ong ba ka jing buat hi ka dei ka jing pang it is a disease long kum ba yo ya kanu ka jing pang Timtang hap so thu bala ki kun ki jongi kingat aga kum kan ni shrip ka dei ba ki yo e ka jingpang but haba yo e ka nungu jingpang hap bal ya lam sir jing sumar ban yo e ka jing sumar te kan ni ka jingpang ha ka ba ya dei but ka jingat ki kun jongi ha ka jingdi ba pen buat kam dei ka jingpang ka ba dei tang ya ka met ka dei ka jingpang ka bakta ya ka jingmut ji perkhat ka dei ka jingpang ka bakta ya ka long renyang jongki kita kamut ya ka download ka jongki ya ka bor smoke ka jongki mo ya ka bor jet ka jongki ko mangitip ni ki bring idon ya ka met ka jongi ka belong world conscious ni don ka soul ka jongi ka belong self conscious mo ya ka mind ka will ka emotions ka jongi but ni don ka spirit ka jongi ka belong god conscious te ni kum ki kmi ki pa hadu ka no ni pelong ki kun bakin long god conscious ya ka spirit ka jongi ne ka bubun sin ni feel te kata te ki kun ki kamlong self conscious met the self conscious ki pasang man build be kata self conscious jongi ne tangi ka mala dia hakan nu ka jaka ka ba pinksan ni kata ka mala dia jongi ka ba penhun ni kata ka mala dia jongi te kingop ka hunta te kum ki kmi ki pala dangi e ki khon ka ba kum kata ka shrip ngila feel kan ngila along ki ba rem te kum tangi hap hi banyarap ki khon ki jongi hap ban i tho ban identify la ki khon ki jongi ki ngat abu kum kata ban ni hap banyarap let's see ngala ban ong ni ngala syam shibun ki experience ru hayeng hasam kum ka hanmen kum ki kmi yang ngat aki bukum kini gishrip langat sisin layarap langyat la lihat yang layarap sisin la bah la lihat yang kumta tidung ko pol ki give up no hendai ka wei ka atyar ka bang ni kum ki kmi ki pa ka de ka jingduai khalam ka jingduai pinum la ban thau perthai e ru em ko mangitip ka tin ka jong ble ka ti ka man ka badan bor ka jong ble de ka ta ka badan bor hendai ngi teng ya bat ka ti ka diang ka mon jong nu ngi klet bat ban bat ya kani kakti kamon ka badan bor jong ble habangi puli kumnu bo ble upalai ki khun Israel nari Egypt kade ka habangi puli kan nostin ka mention kitab Exodus kade kakti kamon ka badan bor jong te ka kum kani ka por ngi kum ki ki padong ka por ngi dolat ngi dum ngan ka jingmut ji perkhat ne habangi bat ya kata kakti kamon ka badan bor ka jong ble bat ngi dem khop ha ka ka kakti jong ble ka bade ka jing shisha ka bala ban pelat dai hangta bangin chem ya ka jing pelak namar kan ni ka problem kam dai tang ka physical problem ka jing di bo ai kam dai tang ka met ka dai ka spiritual problem te ka spiritual problem da ka ai pin kya ka dai da ka jing duai ka dai da ka jing net ka dai ka jing shania ha ublai rengkat bat kata ka jing address jong ya ka physical problem ka bagi doktor kila ban yaram te kita kan dia pastor ki banga la mention Boleh shibun kong ka ba pila pensyai ka tugi jing pensyai ka ba smutanat ma bat ka ba dei bat ka ba biang por baru ban nga shemru kumta ka ba la da ki kimi ki pa ki la ban shim ye kani ha ka por ka ba biang kamut ka don be ka lat ka bangin yo e ka jing job mo teng ni realize na ngi be phangi kani da ha bala dir plat ka por ka bangim la shu ban le e te ka shubun satang ka jing bunyaw ka jing dukha man sim
bali ngam shimle na du ka basdang mo te ngaso kumbai kong loong kadi ka ba don kamha yangi kum ki kimi ki pa yiki kisem habag ni don yiki khot jong ka ying ki ba sedang ban in isain na pen idak bakila sedang ban ngop kinu ki jing kirni kalong ka ba don kam bangi ngin le ai na ka benta jong ki ha ka por ka ba biang e kubli shibun e na ka benta jong pi baro langut ki panelist ki ba lai shimta hakini ka por hakini ka panel discussion yang iskam ba ki parlo ki jongi ki ba ngap bat ki ba pet yang iru ki la yo mat ya ki jing mentoy bat ki jing ker ku leng ba kini ki jing keren ki jongi bat ngamar tien ba ngin sa yo ban yo I sa shisien pat ba ki longying long sem ki jongi ha ki ki sngi ki ba ngi em menta wala ki don shibun ki jing kala hende ngin yo I ya ka ti ka jong blay ka ba ku yang I bangin ya ha ka ta ka jing sup ka jong u bat bangin long ru ka nuksa ki wei pat kumba I man sani la keren mene ba ngin I siya pertei bakan yu I ba ublay ubangingi syakri ulong ublay ubadon bor ulong ublay ubala banle sipon ki kamba bangingi pendam ha ki jingduai bangi IT yala ki jongi ki sem ki kun ki ti ki jongi ha ki jing penya ki start ki jongu de sa shi sin kublay shiboni pi baro bara kini ka pora shwa bangi yin pun sunani kini ka jingi kren ki jongi ya ka patru ha ka ya I story badan ringkat bat ni pori story lindem ba insu bahaban bu ki jingduai ba insap ku penwairu ha ki chupo chika ni zo mi wan ban ngo ha ki slajat ki bakho tam ki jomni a ublai uba kupa jing pap nei ni ai ngo ime a ublai bamla ai ngi kan ka por ka jing slok ba thiang ka jongi ding ba kan ka panel discussion bangi yo aba ublai ban kran halor kan ka kam bai dei ba ka jing sup ka jing san jogi ram pe yin kristan ki jongi ko trai kan ran gi de dwai ngi da pan aba ublai bagani ka jing apli jing mutlang ka jongi ko trai kan kan long ka jing mentoy ka ba crown ka banta jong nu de jong nu hiba yo I limba kini ki kor ki bor ko trai kan halaki jong ki yin ki sem ki jong ki bakin lo ka jing mentoy ba ka jing rap na ka banta jong ki kumno bakin le halaki jong ki yin ki sem ki jong ki bangi de dwai ngi de kerpat red ru ko blai ko pa akan ni ka ayom le kmen Christmas to ai ba ka jing suka jong me hi ko blai ko Emmanuel kan long lem lo rikan ki rempe yin kristan ki jongi ba mo ku yang ilang kumni ko try kan lem de klet ya ka balang hi paro ko we ko try kan baka jing suka jong me hi kan long lem bat ni paro ki sing ki jongi mi dwai ngi pan ya kan ni hakat perteng ka badan bor jong try no panim nong sales pa jongi u Jesus Christ pat haka bawai no ru o da ai baka jing ai ka bada biang ka jong try no panim nong sales pa jongi Jesus Christ jing it ba jong ublay ukpa bat jing slok ublay umen semba khoi inilai ki jing ku jong uway ublay in long lem lorik bat ngilang baro nado menta sediki arta bom jukut ru amen